Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization sa shisien ka la ïoh pynthymmai biang ïa ki nongkitkam jong ka HITO Ri Bhoi District na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2024 haduh 2027. Ïa kane ka jingpynskhem ïa ki nongkitkam la pynlong ha Umsning bad la pynskhem da u President ba rangbah jong ka HITO, Bah Donbok Dkhar, ha ka jingdon lang u Bah Rocky Marwein kum u kongsan bad u Bah Rocky Kylla kum u symbud kongsan nalor kiwei pat. Ïa kane ka jingpynskhem ïa ki nongkitkam la pynlong ha ka 13 tarik mynta u bnai Naitung ha Umsning. Ki nongïalam ba thymmai jong ka HITO Ri Bhoi District ki kynthup ïa u Bah Shaniah Nongrum kum u President, u Bah Marius Malai kum u General Secretary bad u Bah Krishan Kharnaior kum u Working President. Ha kane ka juh ka sngi la ïoh ruh ban plie paidbah ïa ka office treikam jong ka seng ha Umsning bad la pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi ka dei lyngba ki jingrwai. Uwei na ki nongïalam niam jong ka niam Buddhist, u Dalai Lama uba 14, u ong ba ha ka shisnem don tang ar tylli ki sngi. Kawei kaba mynnin, yesterday ha ka ktien phareng, ka lashai kata ka tomorrow. Kaba ngim lah ban leh ei kine ki ar sngi ha ka shisnem. Te mynta ka sngi kane ka sngi ha kaba u ong ba ma nga bad phi ngin ïashim ba ngin leh ïa ka ban pyndonkam hok ïa kane ka sngi da ka jingïeit, love, da ka jingngeit kaba skhem, believe, ban leh, to do, bad khamtam ba ngin im ban sngewnguh ïa U Blei ïa ka jingim kaba u la ai ha ngi. Te kane ka kyntien kaba ngan tyrwa ha kane ka por ïa ki khun samla kiba ïeit, kaba nyngkong eh ha ka jingim ka jong phi, kino kino ki kam kiba phi leh, phai khmat sha U Blei. U Blei uba la buh la thaw ïa ngi, U Blei uba pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka jingpynïasnoh jong phi sha kane ka seng, nga ngeit ka don ka agenda ka jong phi. Ka agenda kam dei tang ba ong la rung seng nga la biang na dong sha dong. Hynrei ka agenda kaba ha khmat samla ba ïeit ka long ba phin buh ïa ka thong kumno ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang ka jong ngi. Bad kaba kham kongsan eh samla ba ïeit, haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei, haba ngi peit ïa ka jingpihuid, haba ngi peit ïa ka jingbishni, nga kynmaw ïa kawei ka jingïathuhkhana jong uwei u stad science, u Albert Einstein. Ha kawei na ka program kaba u don ha kawei ka hall, katba u dang ai ïa ka lecture ka jong u, u Albert Einstein u ong ba ngan ai ïa phi kawei ka simple calculation, mo. U ai ïa uta u jingkheiñ multiplication sign, mo, ba ngi ong ha ka ktien Khasi. Ha kata ka hall u ong, 971 long 9, 972, 18, ter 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 u ong haduh 909 long 81. Ha kaba kut shuwa ka jingkren ka jong u u ong, 910 u ong long 91. Baroh kita ki nongshong ha kata ka hall ki ong, u Albert Einstein u la bakla. Ki sdang ban kdew kti, ki sdang ban ong ba na iwei haduh khyndai, kaei kaba u kren, kaei kaba u batai shaphang uta u sien khyndai, baroh kaba dei suda. Hynrei ha iwei ba khatduh i jingkren ki jong u, 910 u ong 91, baroh ki sdang ban kynnoh. Bad ha kata ka khyllipmat u ong, phi klet ïa ka khyndai sien kaba nga leh, kaba bha, kaba nga ai ïa jubab kaba dei. Hynrei phi kynmaw, phi kynmaw ïa iwei i jingbakla i jong nga. Te ba khatduh u ong ïa ki samla kiba ïeit kata ka hall ha ka ktien phareng, don't let criticism destroy your dreams. The only person who never make a mistake, someone who does nothing. Wat ailad ïa ki briew ba kin kdew kti ïa ki kam kiba phi leh. Kita kiba kdew kti ïa ki kam kiba phi leh, ki dei kita ki bym ju lah, ba ki bym ju leh ei ei na ka bynta kaba ha khyndiat kim lah ban sahlang ha jong phi. Te samla ba ïeit, kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, khamtam phi dang don ha ki rta ki jingpynshoi. Phi don ha kata ka rta ha ka jingkhluit ka snam ka jong phi. Mano bym shrai lada ïohi ki paradoh parasnam ki jong ngi ki don ka jingshah ktah, lada ki don ka jingshah nongbeh. Mano bym kwah ban leh kaba bha eh na ka bynta ki paradoh parasnam. Hynrei kynmaw, kaba hakhmat eh ka jingdonkam ka long ka mynsiem ba sngewrit. Ka mynsiem kaba sngewrit. Leh ïa ka da ka jingstad ka jong phi, leh ïa ka da ka jingshemphang ka jong phi, bad khamtam ka mynsiem kaba pynsngewrit ïa lade. Namar ka don ka kyntien kaba ong, to phin pynrit ïa lade ha u khmat U Trai, te un pynkhraw ïa phi. Jakob 4:10. Ine i kyntien symboh iba ngan pynshai ïa phi ha kane ka por. Nga ngeit ba kane ka sngi, kane ka sngi kaba kyrpang jong ki khun samla kiba ïeit jong kane ka seng, kam pher, lehse phi la don ha kiwei ki seng, lehse phi la pyrshang ban enroll ïa lade, lehse phi kwah ban tei ïa ka jingangnud ka jong phi, ïa kata ka jingphohsniew ka jong phi na ka bynta ka ri ba ïeit ka jong ngi. Ka kmie rangli ba khlem u nongkyndap, kaba la ïa na ki khun ki kti ngi lap ba ka long ka pyrshah ba khlem symbol. Ka pyrshah khlem symbol. Nyngkong la tak u rang u sla pyrthei, bad na bynta jong u la thaw u Blei ïa ka kynthei na ka shynku kum jingïadei. Iwei bad iwei la mang lypa ngi i shynna, ba ïa u rang la kham thaw bha ban kit lyngkot ba khia la bynta. Ka bor ha u la buh, peit na duh u sing u glow u sñiaw ryngkuh. Ba ha u rang ki buh bad ka tei kaba buh. Hynrei ngim don ka hok ïa ki ba ngin shu pynduh bad shu kor. Ïa ki ba ngin lam ler ha kmie ba bun ki jait jingthaw ba pher. La seng ha kawei ka kper. Ngin mih na ka lyngkha jingim ba ïa la ka pyrthei ngin hap sumar sukher. Kang ba kam dor kaba khuid suba bad ba seisoh. Ba tang ka tei kaba pynmih lut ïa ka por baroh ban lah khyndiat na ka por. Ïa ban siem ko dor ïa ba la long dor. Ba pynka ka nong ïa ki kynjoh. Ka sap ki ba shoh doh. Ka leh kumto ka tei rangli kaba long ka pyrshah ba kham symbol. Ka kmie rangli ba khlem u nongkyndap. Kaei ka plan jong phi ba phin leh na bynta ka them ka Ri Bhoi jong ngi baroh. Te dei na kata ka daw, kum uwei u samla rangbah ba la mad ïa kine ki bynta kiba nga la trei ha ki kam seng bhalang. Te nga shu ïathuh ïa phi ba nga la trei ha ka RBF, nga neh thik ha ka RBF la 18 snem naduh ka por kaba nga dang don ka rta kaba 18 snem nga la trei seng bhalang. Te ngi la mad ïa ki jingeh mynba ngi don ha ka seng bhalang. Ngi sngewthuh uta u shah uba thar bad diang bad boi. Ngi sngewthuh kiba kawang bad dien bad khmat. Hadien ba ka por jong ngi ka dang tyllun, dang tyllun katba dang mih ki rta. Te dei namar kata ka daw nga shim ïa phi kum uta u hynmen ba rangbah ha kane ka sngi mynta. Ka long ba Haba phi shim ïa ka seng, phi jied ïa ka seng, kum kane ka motto jong ki ba thoh, tang kiba ïeit ri ki neh ha la ka nongrim. Da puson bha ïa kane ka ktien, tang kiba ïeit ri ki neh ha la ka nongrim. Lada phim ïa ïeit ri, ka mut ka jingshah kynnoh, ka jingshah kren ha ki por mynta phi i. Katba kren kiei kiei, katba phi leh kiei kiei, wat shim sha Bhoi jong ngi ruh. Shu poi beit, shu kut beit, kano kano bynta shu kut beit, tang high level. Nga kwah ïa phi ka HITO ban ym don kata ka high level ha phi. Phi, ka high level jong phi ka dei beit ka decision ka jong phi. Namar nga la mad pat kiwei kiwei ki seng. Da kren ei ei, teng teng da shu kren ïa kano kano subject, da pynsngewthuh lada ai jingmut. Em phi, baroh ki kane te hap rah sha high level. Ngam tip who is the high level. Te kine ki ïaid ban, te nga kwah ban, na ka liang jong nga nga shu ong ki balei mem pynduh noh ïa ki high level. Balei mem pynmih kine high level. Te dei namar kata ka daw, hangne nga ïeng ban ïa syllok lang bad phi, phi la long kum para jong nga. Ba kano kano ka kam, kano kano issue kaba dei jong ka jaitbynriew, khamtam lei por i boi jong ngi, shim beit ka decision ka jong phi. Shim beit ka decision kaba lada phi phim lah, ki don ki nongkitkam jong ka central body kiba phi dei ban duwai jingmut, phi dei ban kylli jingmut, phi dei ban ong ïa ki ba kane boss lah ne em ban leh, kane ka issue lah ne em ban leh. Kata ka dei ka lynti. Te phi dei kata nuksa ban delete lut ïa kine ki high level ha kane ka por ka jong phi. Naduh mynta ka sngi phi la bam smai mynta ka sngi, naduh mynta ka sngi phi dei ban delete lut kine ki baroh kiba la jan tap lut kita ki high level. Te dei namar kata ka daw nga kyntu ïa phi ki para baroh ba ban long ki nongkitkam, ban long ki shipai ka ri, ka dei kaba tough bha. Ka dei kaba jynjar bha. Te daw ngin shah, shaniah, tylli, burom iwei iwei, te ka mut phin sa lah ban pyntlun ïa kano kano ka issue jong phi. Phi dei namar kata ka daw, lada phi ka HITO phi don tang kane ngut pyni ïa ka kam kumba pyni u president jong phi hangtei hapoh state level jong ngi. Phi nga peit bha ïa ki issue jong ka HITO. Ha, ba pyni ïa ki HITO. Nga peit ba president shisha dei president rangbah jong phi dei ba shlur. Bun ka nuksa jong president jong phi. Lada don tang khyndiat ngut ruh, phi la pynsawa te ïa ka pyrthei. Phi la pynsawa te ïa ka sorkar, phi la pynkhynñiuh te. Te kane kan wat nym duh jingkyrmen ma phi lada phi don tang kane ruh. Na kane ka jingdon jong phi tang kane lah ban pynpur kylleng kylleng ha kawei ka sngi. Te nga tharai phi la sngewthuh ïa kita ki jingsteng jingkyntu jong nga ba khyndiat kumta u men jong phi. Te nga ruh nga la mad kine kiei baroh. Te mynta ngi la shim sa ki bynta sa ba dei kam shnong kam thaw. Te ka mut nga ruh nga long welcome ïa phi lada phi don kano kano ka jingeh haba dei ba kane ka Umsning area. Lada phi don ka problem kaba phi face, lada phi don kino kino issue, ïa wan ïa trei ryngkat ryngkat bad ngi ka dorbar shnong, bad ngi town dorbar, ryngkat bad ki rangbah shnong, namar nga i ka discipline ha ka HITO ka don. Dei namar kata nga kyntu ïa ki president jong ka circle, unit kiba pher bapher, kano kano ka jingeh kaba phi don, wan kynduh bad ngi. Wan ngin ïa consult lang, ngin ïa ai jingmut lang. Ïa kaba dei ban mih ngin ïa mih ryngkat ryngkat lang bad phi. Kata ka dei ka mynsiem kaba ngin ïa trei. Tang ba shu long noh ba ngi ka rta jong ngi ka la ïaid. Te ki dang don sa kiwei pat ki shipai ban bud halor kaei kaba ngi leh. Nga ong. Nga duskhot ïa kane ka jingïateh kular ban kohnguh bad bud hynti ïa ka riti treikam jong ka HITO kumba la seng bad la suit la shor ïa ka. Bad ngan trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ha ka nongrim jong ka jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Nga sngew sarong ban shakri ïa ka ri bad ki paradoh parasnam. Bad nga kloi ban aiti lut Wat la da dei ban ïaid lyngba shispah shah ka jingshitom na ka bynta ban ïada ïa la ka ri khlem kano kano ka jingpynñiaw ne jingbabe. Nga long uba kloi ban ïapeiñ wat ïa la ka jingim hi na ka bynta ka daw pat ka HITO ka ïing. Nga shim ha lade kum u briew uba bha kpa ban ïoh shakri ïa la ka ri lyngba kane ka seng. Bad ka jingïeit jong nga ïa la ka ri kan ym kut ne kut noh. Nga dei u atiar ba ka ri ka la kha. Ngan ïaleh namar jong ka. Ngan ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngan phah la ka jingim namar ka ri. Ka jinglaitluid, ka hok, ka jingshakri. Te naduh mynta ka sngi phi la dei kita ki dkhot kiba pura jong ka district. Bad burom bad phi dei ban peit nguh bha ïa ki para la jong. Te naduh mynta ka sngi phi la dei kita ki dkhot ba pura. Nang ïa trei shitrhem na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad ka dong ka thaiñ. HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Hooid, ngim lah ban klet kumba i la kynmaw i Bah Rocky. Phra bnai mynshuwa ka seng HITO ha ka jingïalam jong u Ban Pynskhem Lang Kharmayor ki la ïa mih katto katne ha ka seng namar ba kim lah shuh ban shakri ïa ka jaitbynriew. To ki la mih, ki la ai ka presidential notice. Ngi kwah beit namar haba ngi la ïa rung ïa mih kum shi ïing shi sem shi para kaba ngi shait hikai ha ka HITO, ngim ju ïa beit, ngim ju ïa kynthoh, wat tang ha media ngim ju ai. Ngi shu ai tang ïa ki ba ïa phi mynta la pynkut. Te hynrei ma ki pat ïohsngew ki don da kawei ka jingmut, ki mih sha paidbah ki pynsngew. Nga kum president ruh ngam kwah ban react. Ngan react leh aïu? Namar ba haba ngi ïa bam, ngi ïa shong, ngi ïa dih, ngi la ïa rung ïa mih, kumno ngan beit ïa u para la jong? Te nga ai ïa ha ka jingstad ka jong ki, to ka bakla, ai u paidbah u bishar. Namar ba ngi ngim ïaleh tang namar ka bynta ka jong ngi, hynrei ngi ïeng na ka bynta u paidbah. U paidbah u ban rah ïa ngi sha jrong, u paidbah u ban noh ïa ngi sha khyndew. Lane ban bret, ban pynhap. Kata ka dei ka kamram jong u paidbah. Ngim don por ban beiñ ïa ka kynthoh namar ngi bun kam ban beiñ ïa ka issue. Ha por ba form lane seng ïa ka seng HITO ruh, bun kiba ong ba phi seng ba bnai April. Te nga ong haba ka seng kaba ong ka dei ka kyntien long ba unit kaba long kyrpang, ngin peit da kaba long ïaleh ïa kata ka superstitious, ka jingngeit bieit. Te hooid, ngi seng ha ka 3 tarik April. Te ngi i ba kam don kata ka jingbieit lada ngi trei hok, lada ngi tip ïa U Blei Trai Kynrad bad U Khun Jisu Khrist. Hooid, kata ngam lah ban leh. Ba ngi leh ryngkat ryngkat bad U Blei, ta ka daw ngi lah ban poi sha ka thong kano kano kaba ngi mang ngi thmu. Bad sa kawei ruh kaba shon duh ha ka mynsiem, kat shaba nga leit nga phai, kaba shah kynnoh tam ïa ki khun samla dei hapoh Ri Bhoi District. Ngam ong tang ïa ki HITO, hynrei ïa baroh khoit ki seng bhalang. Da phi ong u seng bhalang, ki briew kin peit ïa phi naduh khlieh haduh kjat. Balei ka leit long kumne? Ka pynsngew lehraiñ namar da kynmaw u Bah Donbok lada u shong u sah ha Shillong ruh, hynrei nga nga dei u Bhoi. Namar ka identity jong nga, nga dei u Khasi. Lada nga leit sha Jaintia, nga nga dei u Pnar. Phim lah ban pynduh ïa kata ka identity ka jong nga ba nga dei na ka Ri Hynñiewtrep. Kata ka long kaba kyrpang duh ba ko khun samla, ai ba ki paidbah kin ïeit ïa phi. Kum mynne phi la ïohsngew ba na ki liang jong ki rangbah shnong hooid ki ïaroh. Katno eh ka dei ka lait ngan ym ong, hynrei ki bishar hi ma ki ba ngan pynksan da la ïa da lade lade kam dei. Hynrei ki la ïohi, ki la peit ngor, ki la ïoh. Te kaei ka jingïeit kaba nga ïoh na ki paidbah, nga kwah ba phi ki khun samla ruh phi dei ban ïoh kajuh ka jingïeit na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga nga khlem ïeng na bynta ban kamai spah ban kamai phew. Hynrei kaei kaba sngewsih pat mynta, nga i ba teng teng da ong ïa ngi leit ïatrei jaitbynriew. Kiba bun ki ong ba donkam ka bai kali ka bai bam. Lada u Victor Syiem, lada u Tirot Seit u Kem Nongbah bad ka Phan Nongbah, kin pynsngew ha ka nongrim ba ngi donkam mluh, ngi donkam kata ka bam kali. Haba U Blei u la kyrpad ïa ngi shane, lada kata ka jong, kata kaba hap ka jong ngi, haba ka don ka ram ngi hap ban siew. Ynda phi la leit nangne la sla ba phi la kynmaw. ïa ka ram bad ka sut phi la leh. Lada phi trei na bynta ka jaitbynriew, phi dei ban kit shisha ïa ka lyngkot. Dei ki ktien, kumba ngan shu pynshai ïa ba, dei ki ktien motto, hynrei ka motto ka jong ngi ka dei ka jinglaitluid, ka hok, ka jingshakri. Dei ki ktien, nga ha katu ka sngi por ba shai kane ka flex, i mih namar ba nga la i ma ïa ka dong ka thai jong u Ri Bhoi. Namar nga la shu i beit ïa ba ïa kynthoh. Hynrei ka kyrwoh kaba nga kwah ban phah sha baroh hi, wat lada dei ki sorkar ne wat lada dei ki riew paidbah, ïa ki seng bhalang hi kiba trei shitrhem na bynta ba ka ri ba ka jaitbynriew, phi ktah, ka mut phi ktah lang ïa ka HITO. Namar itei ka ktien integrated kaba mut tylli ngi don ha syndah jong baroh khoit ki seng. Kumba ong nongshong da kawei ka ktien nongwei. You mess with one of us, that mean you mess with all of us. Kum tang ïa ki seng bhalang, hynrei lada phi kynthoh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngi ngi long kiba ha khmat ban kren bad ban pynshai. Kum ban shu pynshai shuh shuh ngan kynthoh khyndiat. Mynta kane ha ka jingkhynra trading license kum tang ka KSU, hynrei ka FKJGP ka khynra, ka HITO ka khynra, wat ka hapoh shnong ka khynra. Te ka mih pat ka jubab na u Myntri Rangbah. U ong ba kam don kum kata ka work permit hangne hapoh jylla. Te nga ngan shu kwah ba ngan ym sngewpher, ngan ym sngewphylla. Namar nga kynmaw ïa ki ktien u Myllung Sosem Tham, long syiem ka dup, synshar ka bieit, ka long rynïeng ka tieng ka smit. Balei nga ong kumta ïa kane ka sorkar? Ba bapli u Conrad u long cabinet minister 2008. Ngan phah kane ka kyrwoh sha u ba ha u 5 tarik January, 5 tarik January 2007, ki la constitute ïa kata ka committee kaban ïakren namar ïa kane ka Act ka 979, namar ba ha katu kam da long enforce than, dei ha u 85 ki la enforce noh, bad ki constitute ïa kane ka committee ban ïakren halor kata ka Interstate Migrant Workmen Regulation and Service Act 1979. Ha katu ka por la constitute, la chair da u Bah R J Lyngdoh. Bad hadien nangto ha ka 30 tarik April 2007 la reconstitute biang ha ka jingïalam biang u Bah Paul Lyngdoh kum chairman. Te ha ka jingmang, ha ka jinglut kaba 3 klur 55 lak 1000 tyngka. Te kaba sngewphylla, kaba mut Conrad hi personally, lane ngan ong ka party kam kwah kein ban ïatrei bad kitei kiba la leh. Lym kumta kan don jingeh aïu aïu. Bad u ong biang ba kam don kum kata ka work permit, hynrei 6 snem mynshuwa u la kren hi, dei u ba wanrah, u ba da ong ngan ym ailad ba kin shah ibeiñ kita ki khun samla jong ka ri bad jaitbynriew. Hynrei mynta ba u ïalam bakla kumne, u kynthoh ïa ki seng bhalang, u phah kem. Te nga ngan shu ong beit tang kawei ka ktien ba phi la sdang ka drama, phin sa ïohi ka drama kaba jur. Namar ngi ngi don lut ki kot ki sla, wat ym ïalam bakla ïa paidbah, wat ym thok, wat ym jleh. Namar ba phi pyndonkam da ka aiñ, ngi ruh ngi don ka aiñ, namar ba kaei kaba ki la thok, ka la thok beit, ka la don beit in white. Ka dei kata, namar ba wat ym ïakren kulmar, namar ngi ngi ki khun samla kumba phi tip hi, ka HITO hi ka long unique, hooid ngi long unique, namar ngi smat, ba ngi tip ba kane ka sorkar ka don pulit. Ha, ka don lut, ka aiñ ka don ha ki, ngi pat ngin pyndonkam shai ka aiñ da ka atiar ka jong ki hi, kaba ki la dep khlei, ki la dep thok, bad ki la pyni ba ka don. Te katkum katu ka regulation ka la kren shai ba u mynder hi ba wan nangne u donkam ïa kata ka kot ka sla ban ithuh na DC, na SP ka jong ki, ym na ka jylla ka jong ngi. Kata ka la kren shai. Kaei kaba ki leh ki seng bhalang hangne hapoh ka jylla ka jong ngi ka dei. Hynrei tang namar ba mynta uta uba long heh u ïadei paralok bad kita ki high level, kumba ong i Bah Rocky, ki ïoh ban shna kine kitai. Hato lada pyntrei bad kine ki barit, utu u mynder kaei kaba la jia, la i hi ba la jia ka kidnapping mynta kane ruh ha Saipung kaei ba jia, ka la jingshah pynïap kumne kumtai. Ba dei ba balei ba rung em kita ki bym dei ki ba para snam. Hato u Khasi jong ngi haduh katno un don kata ka mynsiem ban isih para briew em. Hynrei kane ka jingbym don kata ka check gate lane kata ka mechanism ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka sa pynlong ïa ngi haduh ba katne ba ngin sa kma. Te nga ngeit skhem ïa ki paradoh parasnam bad khamtam ïa ki para jong ka HITO ba nangne shakhmat lada phi ong hi ban trei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, phi dei ban klet ïa kata ka spah ka phew, kata ka jingshah pynbieit. Kan dei ruh ka jingsah nam ïa ka bynta ka Ri Bhoi District. Lada phi kynmaw ha ka por Casino Bym jin ba kyrshan ki paidbah jong ka Ri Bhoi District, wat haduh u MLA u hap pynriak ha ka por ban pynduh ïa ka casino. Nga kwah biang kum kato ka jingïeit kaba phin ïoh. Namar haduh ha kato ka por nga la ïa sha ba ka Ri Bhoi District ki ïeit shisha ïa kata ka HITO. Nga kwah kajuh hi kata ka jingïeit kaba phin wanrah. Nangne shakhmat, te lada phi sngewthut sngewwit, lada phi ong pat ban wan ïaleh business, mo, ki business kita ki kam surok, te nga ngan shu ong beit ka lynti ka jingkhang katei ka la plie lypa mih noh. Namar ngam kwah ban long nongsniew ba ngan beh. Namar ba phi la tip hi ban shakri ba ki ïa ki jaitbynriew, kumba mynne la dep kren ha ka jingïateh kular ba phin ym dei ban ba beh lane ban ïew haba phi don bad ka seng. Phi dei ban buh kein ha jingmut jingba pyrkhat mynta. Wat nym ong o ba ngam ïoh bai bam ïa khun, teng teng phi pynsngew kum kine kita, hynrei haba phi la shim kyllengkor, ngi khlem ong ïa phi wan kaba ngin siew tulop, hynrei ka ban shakri jaitbynriew hi kaba mut tang ka jingngeit bad kata ka jingkhlaiñ ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Ngim ju ïalam ïa phi sha ka lynti ba sniew. Hooid, wat la ngi shah bom, ngi shah tied, ngi shah kawang da kita ki bom, hynrei ba ngi dawa ïa ka hok jong no, ym dei ka jong ngi, hynrei jong ngi paidbah. Kaei kaba jia mynta kane, kito ki snem ba la dep, ka jingshah leh jong ngi ym dei ba ngi pyrshah ba ka sorkar ka mut ban thungkam ïa kawei na kawei ka jaitbynriew Garo, hynrei ngi na ka liang ka seng ngi pyrshah. Te u minister uta uba don ka bor, u pyni da ka bor da kaba pyntieng pynsmit. Hynrei kum kito ki jingpyntieng pynsmit ki la long normal lada ki bom bam ki ïap kloi. Ngan ong balei hap ong hi kumta, namar ba phi la ïohi, hynrei ki bom bam ki neh slem. Te nga kyrmen ba nangne shakhmat haba phi don ki rangbah kiba long ki kpa ki jong phi jong ka dong ka thaiñ Ri Bhoi, khamtam ki lai ngut rangbah shnong kiba don hangne, ïatrei bad ki, ïasyllok. Nga tharai kin ym ong ïa phi shim une u bseiñ bam, hynrei kin pyni ïa phi, namar nga tip shai. Wat lada ha i por iba rit eh, mynshuwa ngi dang ïa don bynta ba kawei ka seng. Ha ka por ba don i Bah Rocky ngi dang shong ïing iba rit. Dang rit tang i kamra ita i committee hall iba rit. Hynrei hadien 13 snem nga la ïohi ba ka la pher ka dong ka thaiñ jong ka Umsning. Te nga kynmaw ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew kam dei kaba suk. Teng teng phi shah tim ha i lok, teng teng phi shah tim ha i kmie, teng teng shah pyntieng koh tymbai. Haba la ong ïeit ri, ba la len lade na bynta ka ri, lada phi shah kem u sngap beit. Haba phi ka mon jong phi ym dei ba don ba pynbor. Lada shah tied shah bom ruh, namar ngi la dep ban ïakren, hynrei ngin leh da ka jingstad. Ngin ïaid da ka lynti ka jingstad haduh mynta phi i hi balei ba ka sorkar ka hap ban pyndem. Namar kaba nyngkong ngi leh da ka jingtip briew tip Blei, kaba ar ngi leh da ka jingstad, bad kawei da ka jingkyrshan jong u paidbah. Lada u paidbah um kyrshan, wat mut ba phi phin dei kita ki para jong ka jaitbynriew jong u Blei. Te tang ine hi ka ktien, da kynmaw, da husiar, da puson la sha lade. Ba kane ka kyrpad lyngba jong nga President Rangbah, nga kren beit kaba shai. Lada lap ïano ïano kiba pyndonkam bakla ïa ka seng lane phi leit sha kita ki company, phi ïeng sha surok lane phi leh kita ka high level, ka jingkhang kaban shah beh ka la ap lypa. Tang ine hi ka ktien, khublei shibun, 1000 nguh. Im slem ka Bri Hynñiewtrep, im slem ka HITO. HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Ka jinglaitluid, ka hok, ka jingshakri. Kawei kaba kongsan kaba ngin kup ha lade kumba ngi ju pynkynmaw na ka por sha ka por hapoh ka ïing ka sem jong ka HITO, ba ngin kup ïa ka jinglong shipara, ka jinglong shitylli, ka jingïeit bad ka teamwork kaba ngi ju ïatrei naduh ki unit, ki circle, ki district bad ka central kaba tip da ka CC kaba peit hi ïa ka state baroh kawei. Ban kit ban bah kum u nongïalam jong kano kano ka kynhun, lane ki seng bhalang, khamtam ki briew ki peit, kumba la kren da u President Rangbah shakhmat, naduh na kjat haduh ha khlieh ki peit. Phi phong aïu, juti aïu phi phong, kaba katno phin phong, ka baje kaba katno phin phong, bad kumno ka ïaid ka ïeng jong phi ha shnong ha thaw ki peit. Namar balei? Phi dei ki nongïalam. Kumta nga mut ban ong ba ngi dei ban sngewthuh ba nga dei u nongïalam jong ka dong bad ka thaiñ Ri Bhoi. Kumta ngi dei ban sngewthuh naduh ka riam ka beit, Ka ktien ka thylliej kaba ngi kren ïa ki hynmen ki para ki rangbah, khamtam ba ngin ïaburom lang iwei ïa iwei naduh ki nongïalam jong kiwei kiwei ki kynhun bad ki nongïalam ha ka kpoh ka shnong ka thaw, ngin ïa trei ryngkat ryngkat kumba la kular. Khublei shibun i chairman jong ka Umsning Town Dorbar ba phi la kular ban ïadon ryngkat bad ngi ha kino kino ki kam kiba ngi mad jingeh na ka liang jong ka seng. Kaei kaba nga mut ban ong ka long ba ngi la dei ki role model hapoh jong ka lama ka HITO kiba long ki nongkitkam jong ka Ri Bhoi District. Haba ngi trei ngi rung sha ka kam seng bhalang, paidbah ngi la tip ba ka dei ka kam trei mon sngewbha. Kan don ka jingnoh mynsiem, ka jingsngew ha u briew. Kumba nga ju pynkynmaw na ka por sha ka por, ka jingïoh mynsiem teng teng haba kiew ka seng, haba bun ki nongïaroh. Ka jingnoh mynsiem pat haba ban ka duk, namar ngim lah ban ai tulop ïa phi. Hynrei kaei kaba nga mut ban ong ban wanrah ha kane ka por ka long ba ine i mynsiem jingïatreilang, ka mynsiem ka jingïeit bad ka mynsiem shitrhem kam dei ban duh uwei pa uwei u dkhot jong ka HITO. Ha ka HITO hi phi long kylluid ban shim ïa ki issue. Kum ban ïa tip lang baroh ïa ki nongïalam jong ka Town Dorbar ba ngi ha ka HITO hi ngi long kylluid ban shim ïa kino kino issue. Ngim donkam ban pyntip sha kita ki level, ki higher level kumba ong mo. Ngi shim da kawei ka ktien ki higher level. Ngim donkam. Kano kaba ngi don ka capacity ngin mih shakhmat ban shim ïa ki issue. Tang ba tang kawei, tang ka jingpyntip ngi hap ban pyntip ba lada jia ei ei ruh ngi ngim long kita kiba duna bad ngim long kita kiba bieit. Nga nud ban ong ngi pule kot na ka por sha ka por bad ngi tip kiei ki aiñ kiba ktah. Lada ngi leh ïa kato kato ka issue, lada ngi tip ïa kano kano kaba ngim dei ban leh bad kano ba ngi dei ban leh. Kata ka daw ba nga mut ban ong ba ngi dei ban don ïa ka jingïeit kaba ha khmat eh ba ngin lah ban pyntyllun ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam ïa ka jingbanbeiñ jong ki nongwei kiba sdang ïa ka ban tyllep ha ka ri ka jong ngi. Ngan pynkynmaw biang, ngim khang ïa phi ba phin wan trei sha ka jylla ka jong ngi. Hynrei pynbiang katkum ki kyndon kiba la buh na ka bynta jong phi. Ngim don kata ka jingkheiñ ñiewpoh ïa phi. Ngi long kajuh hynrei pynbiang ïa kiei kiei ki jingdonkam shuwa ba phin wan sha ka ri ka jong ngi. Na la ïing, ha ka shnong ka thaw, bad ha ka ri bad ka jaitbynriew na ka bynta ka pateng ka ban sa wan. Ngi dei ban long kiba smat ban trei ki kam ki jam na ka bynta ka jingbha. Ngin wanrah ïa ka saiñdur kiba long ki ideas ha ka jingim ka jong ngi bad ba ngin long, ngi dei ban long mlien ha ka jingim ban pynkhlaiñ ïa ka jabieng. Ka bor jabieng ka dei ba kongsan tam ha kano kano ka bynta bad kumba ong ka ktien, lada khlaiñ ka jabieng ka met ruh ka khlaiñ. Bad kaba khatduh ka long ngi dei ki rishot na ka bynta ka bha ka miat. Haba u rishot jong ka ïing u la bam kruiñ, ka mut ka ïing kan khyllem noh. Te long kiba khlaiñ ha ka bor met bor pyrkhat bad long kum ki rishot kiba khlaiñ na ka bynta jong ka them Ri Bhoi bad ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka por shuwa ba ngin plie ïa kane ka office jong, office treikam jong ka seng HITO, nga ai ka dem ïa ka jingsbun babha ka jong me, khamtam ha kane ka sngi kaba kyrpang. Ai ba kane ka sngi kane ka jingktien ka jong me lyngba ka kti ka sangti ka donbor ka jong me, men btin lynti ïa kane ka seng bad khamtam ïa baroh ki khun samla kiba don bynta ban ïatrei na ka bynta ka bha ka miat jong ka ri ba ïeit ka jong nga. Ha ka kyrteng jong Jisu Khrist bynta bad sha bymjukut. Amen. Amen.